Ngapdeng sumbai pi we haga ni kapor baga klimat ka bamta sachi senpat haga kerteng ka jong Jesus Christ unong penim ujong abu ujong pi haga ni kapor baga klimat ka bamta ngakwa banya phailang bat pi we haga ni ka klimat ka bamta ya ka ni ka we ka topic ka bong ba ka ei kata ka jinglong rublei ka ba sungur bat ka bom tinget hakmat ka jong blei ka ei kata ka jinglong rublei ka ba sungur bat ka bom tinget hakmat ka jong blei ka ba phila ban syam na ka sti ka jong Jacob kalanong ka ba ng kong kadikot ka ba arpanyo ki kentien ki ba ong kumni jinglong rublei ka ba sungur bat bom tinget hakmat ublei bat ukpa kalong ka neken ban let kmi ya ki kun swet bat ya ki riukan thei ha ka jing shitom jongki bat ban rino yalade uba klem tho bria na ka jong ka perthei ka kten ka jong blai ka ong ka jinglong ru blai ka basngur bat ka bom tinget akhamat ka jong blai ka long ban let khmi ya kita ki kun swet ki kun rangli ban let khmi ya kita ki riu kan thei ha ka jing shitom ka jong ki ong ka kten ka jong blai ban let khmi ya ki ha ka por ka ki sham jinjar ha ka jing im ka jong ki la ka long ha ki kun swet la ka long ha ki riu kan thei ong ka kten ka jong blai kita ki riu kan thei ki ba sham shisha ya ka ki jing jinjar ki ba mat shisha ya ka pang ka shitom ki ba mat shisha ya ka so sat aga jing im ga jong ki haba ong ki kun swet pi tep ba ki mat apdeng jong ga jing e ki mat apdeng jong ga jing ele kim don teng wat kata ka jing ngau shnganya ga jing im ga jong ki namar ba kilong ki kun swet ki bom don ki kmi ki kpa ki ba pet ba kmi e ki utrai usngo bha ya ka jing im ga jong abu jong pi ban let pet ban let kmi ya kum kita ki brio ha ga jing im ga jong abu ga jong pi ha ka ba ya dei bat utrai bat kita ki riu kan thei ki ba mat apdeng jong ka jing pang ka jing shitom ha ka jing im ka jong ki ka ta ka dei ka jing rublei ka ba utrai ukwa ha ka jing im ka jong ap jong pi ka ta ka dei ka ba utrai usngo ba ha ka jing im ka jong ap jong pi kum ki ba nget ki jong u kum ki nong but ki jong u bangi ngin le ya kata bangi ngin pet ya ka jing duna ka jong ki bangi ngin yarap ya ki om tang bangin shulet pet tang shulet pet kum tu wan pa em henrai ban ai ka ketiga tiang ka ketiga mon kat la kat yai ban yarap iki ban ai iki ya ka jing tingen ban ai iki ya ka jing suk ban ai iki ya ka ta ka jing ngau snga nya ka men sim ka jong ki ha ki kun swet ki kun rang ling ong ipi teng ki ngau long nong we ha ka ni ka perthai balai ki wan chi ka ni ka perthai namar ba ki mat tang ki jing e ki jing le ki nam yo ban mat ya kita ka jing e jong ki kmi ki kpa balai manga bat phing ni nam long kita ki balai e ki ba ai men sim na ma da ka jong ki teng ha kham tam le ha ka por ka ba ki pang shi tong ma ka jing em ki ki mat apding jong ka jing e ki jing le ka jing jar ka jing em ki kham tam le ki to ki bom don ki kmi ki kpa bat ki bom don hiru ki ba pet yaki ki mat apdeng jong ka jing e ka jing ele la da ki jing pang ki jing stom ki wan ka jing im juki kin le kum no kata ka dei ka kam ka jong ap ka jong pi kum ki banget ban pet ban khmi ha ka jing im ka jong ap jong pi kum ki nong but ka jong trai ban pendap ye ka jing duna ka jong ki ha ba ki pang ha ba ki shitam ha ba ki mat ki jing e ka jing ele namar om don ki ba support iki wat ju ong bangi ngi e yo trai henry ka kam ka bangi ngi le ka nam pau e ro am ka bangi ngi e yo trai la da pi e yo trai to ai be pin e ki breu ki jong o namar magiru ki dei ki jong trai la thau ki ha ka dur ki jong trai dei namar kata la da ngi don ka jing e to ngin ya pet ken ya ki kun swet ki kun rangli la da ngi don ka jing e how trai to ngin ya pet ken ya ki ta ki riu kan thei ki bom don tngai ki ba mat apneng jong ka jing e ka jing le ka pang ka shitam ka jing em ka jong ki bom don ki support na ta ka jing em ka jong ki ba mat apneng ka jing jin jar ka jing em ka jong ki ban manage ya ka family ka jong ki ngin ya pet ken ya bokum kita haga jing em ga jong abu jepi kum ki banget henra ki banget agini ki sing ong ipi ki fail ban yo i kum kita ka banta ki banget agini ki sing ong ipi ki matla ban yo i kum kata bun ki banget agini ki singau batang ba la biang lut henra ngim nam pet ya ka saudong saukun kai ka baja ngisngau batang manga kala biang tang mangi kala biang Henry jayu dia naman tak ki kun swet ki kun rangli hang no ki thu yo blai haba tang aja ban bam kinum yo hang no kin itu yo blai haba tang ban imru num la ban im haba wan ki jing e ki jing le hang no ki kin mau yo blai
mangamat pi ngi don kam man pen kan mau iki mangamat pi ngin long kan uksa na mata ka jongki mangamat pi ngi pen pau ken ya kata ka jing shai ke jong trai da ka jing em ke jong apa ke jong pi de na mar kata ka khten ke jong blai ka kan tu ha ka jing em ke jong ba pi la da ngi kwa ban long kita ki bariu blai ki shisha ka khten ke jong blai ka kentu ka jing em ka jangap jopi u blai u kwa ka jing em ka jangap jopi bangin let pet ya ki kun sweat ki kun rangli bangin let pet ya ki riu kan thai ki ba sham lanot sham jin jar ka jing em ka jangki bangabat pi ngin long ka nuksa na mata ka jangki bangin yarap na mata ka jangki kat bangi ngila kat bangi ngidon ka but ka bor om bangin chu ya shong klikti om bangin chu matla kita ki khmat ki jangi hapo ka imlang ka salang don bun ki breu ki bom yo watang ka jaban bam namar ba kim don ki ba pet ki ba khmi iki hato kam dei ka kamram ka jonga bo jong pi kum ka bangit ki jong trai ban lek pet ban lek khmi iki ban ai ki ka jaban bam ban yarap iki ban ai ka jan ka nep namata ka jong ki kam dei ka kamram ka jonga bo pi kum ki bangit ki jong trai ka don kam yang ai pi ban long ka nuksa namata ka jong ki ban pen i ka dur ka jong Jesu na ka jing em ka jong apa ka jong pe om mangin chu lek tang ha ka jing ya seng oh haleluya haleluya tang ha ka jing ya seng dalami na ka jing ya seng empty onam dan hang ta gen ka jing long ka jing em ka jong apa jong pe kum ke banget ka fail no namar bangin nom yo i ya kita ki mensim ke boloi loi ki bom pat tip ya ka hang tai hang no gen gin tip namar ha ka jing em ka ki mat tang ka jing gimat tangga jingele kum no ken kin kan mau yo belai ka jing im ka jongki ka jing im ka jong ap ka jong pi ka don kam menyerap ya hukum kita kata ka dei ka jing ru belai ka ba utrai u khmi lenti ha ka jing im ka jong ap jong pi bat ka balai ka dei ka ba ka jing im ka jong ap jong pi kanam dei ban don ka jing tho bria bat ka ka pertai ngam chem mot ban ong ye pi ha ka ka por ma pi dei u ma pop pidai ka pop oh lada pila dei ka pop pila thop ria ngam syam ong ye pi henre ka don kam me pi ban ya an penya dei dur bat ka khten ge jong blai ka jing em ge jong pi ki don chibun ge jing bakla ha ka jing em ge jong ap jong pi henre ka don kam yang ai pi ban ken ria na ka ni ka pruthai ban ken ria na ge baklim ban ken ria na ge batu ban ken ria na ge jing kwa brai ge baro ban pen bet bar utrai wanam ai ba pin tho bria hang no ya bakum kita ki ban te mrao ga jing im ga jong pi lada dala de hi sha te mrao ka ba mut ba ya ki wei kum no ni perkhat am ta ki wei hab dala de nyem pala ban perkhat ila de ka de ka ta ba ka khten ga jong blai ka kan tu ga jing im ga jong a ba ga jong pi ai ba ngin long kita ki bom tho bria dala de ai ba ngin long kita ki ba yat bet hau trai hadin ka ta ken mangingila ban yarap na mata ki wei ban yo i na mata ki wei nganget skam haba pipi la long shakri ke jong trai la da pi don shisha ya kata ka do not ke jong trai ka men sim u jong trai ka jing im ke jong pi ka don bet ke jing smolam ka don bet ke jing skolam na mata ki kun swet ki kun rangli na mata kita ki ru kun thai ba pli nganget bangi ni don ke jing song khya na kum kita ada mensim jok try dan ha jing em go jang pi what you I bingin chu long tang gi banget what you I bingin long Kristan tang ha po ying mane what you I bingin long Kristan tang ha ga nam hendai to I bingin long ki Kristan ki ba shisha ki ba nyeng na ba ta ka kerteng go jong try ki ba but ya ga ki ba tho ang ni ga kten go jong play om bingin chu la long Kristan shu ya but shu ya pendep program kato ka ba shu pendep program kan na mentoy henry ka ba don kam ka long ba pin ko mu i ka ktin ka jong blai kum ba ka kren na ka jing im ka jong ap ka jong pi ka jing im ka jong ap ka jong pi ka de ban long ka gospel na ma ta ki wei om bangi ngin chu ya lap om bangi ngin chu ong tang na ka shintur henry ka jing im ka jong ap ka jong pi ka de ban long ka gospel ka jing im ka jong ap ka jong pi ka de ban don ya ka dur ka jong Jesu ha ba ki wei ki pe pi ki de ban yo i ka dur ka jong Jesu rengkat bagi kam iba pipi le rengkat bagi surkten ga pipi keren hang ta ken kin yo i u Jesu ga jing im ga jong pi bat ke breu kin sedang ban question ni pi udah bakum no ne ka bakum no ka ne ani kidai ki bakum no ka jinget
Ya no blay ki syakri ki brio kin sawat benia epi la ki yo i yo so jong pi la ki yo i ya kata ka surkten ke ba pi kren ka ya dei sbak pat kata ka kam ke ba pi le dei namar kata wat ju long ke ba rublay tang hakanam henre haka kam zero henre tolong ke ba rublay haka ba pensko ba how blay ke ba rublay tang hakmat ke brio henre ke ba rublay ke ba hakmat ki jong trai. Amen. Tolong kita gibriu blay how try gibriu blay ha gibriu lada pilong gibriu blay ha gibriu ka bamot ba kita ki barok pinam perwa ki kun swet kun rang lay pinam perwa ki riu kan thai pinam perwa thop ria nam thop ria ka jingim pinam perwa namar piru blay tang akanam de ban riu blay ya khmat ki jong try de namar kata tolong kita gibriu blay how try tolong kita gibriu blay how try ha ka ni ka perthai rangi dang ong kunta ka jing em ga jang ha bo pi to ai bangin long no ke baru blay ho trai ang it can be osgo yini ga kten ga jong blay ni ga por balada ka long ga jing ga khu na mata ga jong pi wan nam ai kan chu sa tang ha pi henry ya rap na mata ki perlok ka jong pi ya share lam ban ai lam na mata ga jong kiru yini ga khu bor ma ba ga jong trai it can bo trai ga khu pi blay dong yo ko borong amen.